Paralog ba iye sa sesian pat ni pedang sobhai fi baro ki ba jupek lang ba ka channel jong ka 24/7 house of prayer for all people ni ka ying jong ka jing duai te ka ni ka por nga don rengkat pat nga ha ka ni ka por I paso shan bor lendo kumbang I juya kren na ka por sa ka por tingi pedang sobhai fi paso sia ka ni ka jing ya kren ha ka ni ka por Kublai. ha ta te paso ha ka ni ka por ngin ya kren ya ka ei ka ba kumbang yo I la ha ka imlang salang lani ha ka jing ya dei jong ki brio baro ha ka bertai siapang kini kinong sensyar ki ba le don bor ki ba thom bor tang ban yo ya ka bor bat ya ka jing bishar ka jong blai persya ya ki ba kum kita kat kum na ka bible paso ni ka pon ngakwa ya ka ban bu kum ka jing lamprang kum bang la ju kren ka jing dei jong ka sensyar ka khada te kum bang yo I na ka kitab proverb na ka lanong ka ba ar khandai ka dikot ka ba ar ka bible ka yathu ingi kong bahwa bahok udon ha ka bor sensyar ki paiba ki syat kemen rei ha ka ba baman uyo ban sensyar pat ki paiba ki lenyar bat ki od te haga ni kapor ka ei ka ba kumbang ayu I na ka jing ya dei ka jing tho na ka bible ni ba ublai ubu shibun ge ha ka bible ya ka jing ya dei bat kinong sensyar te kum ka nuksa haga ni kapor nga kwa ai ka ban lamprang ya ka jing ya dei syapang unus iem ya ka ba ka bible ka ong leng ba uning unong itu lepa u bekerteng Daniel ha ka kitab ka jong u na gani ka lanong ka pasao ngiu I hang ni ba unius im kat kum ka ei ka ba ka bible ka ong ba ulayo ban sensyar bun snem bat kum juru ye ki jaj ban riu ki ba na du nang tai na Ethiopia syadu syani se India ro te ka ei ka bang I hang ni ka long ba uni so thu ye kata ka bor ba blai u ai te blai u le no pen I de ki jing pho sneu te la ya kawan setu tenrei uni ubriu jong blai beketeng Daniel pat wan hakani ka hima ga jong u kum rao ga jing sya henrei ka I ka mga sutunat kalong ba langbau ne Daniel kalong penban ka jing pentip ya blai ba im tenrei uni ubriu pat wal haba ulayo ya ga jing tip ya blai ba im rei usarong uklau ukop penban bargai ka bangi I kani ka jing sarong jong nu nong syar kumbau Daniel ya thu hagani ka jing tho na kani ka kitab ka jong u long bau penyap ka bamon u le ka bamon yau no bau mon u le kum ta te u Daniel ya thu wang to tip me usiem Nebukadnezar bau dei blai ba ai ya ka bor jong ka jing sensyara hami bat kum juru igi nong sensyara ba ublay ubat mau bat u ai hanunu kat ba mon mau ba kita ki ba im la ni kita ki nong syar kin tip ba u dei ublay u penyeng u dei ba kelon bat ka mga sutunat kalong ba ba Daniel lo ya thu nre kata ga jing le sarong jong u kalalong sa palat u kop ye kita ki jing la jong u ki jing don bor ki jong u bat la ngi pek ye ni ka lanong ka ba sao yu I yang ni kalong ba Daniel la batai la ya thu ya gani bat hamar kata kapor la ong ba kat bau dang kren sarong nangi pet na gani ka dekot ka balai pulai sengap ko ongkum ni ha kata kapor la pendap ya kata hau Nebukadnezar bat la beno ya u na kibriu bat la penbam plang ya u kum kimrat ki masih dap bat kamet jong u kala ji da ka umjer beneng tat enda usnyu jong u ulalong kum ki sner pukni bat tersim jong u kilalong kum ki tersim jong ki sim tigai ka bang I ni kalong kini kinong sesar ke ba don bor ni I wat na do mendai ro ni don sibun ki ba ublainda umla sasyu upenlong wat penbam plang kum masih bat kadu ba kani ka akti kani ka kejat ju ka
lami ka tersim kum ka sim la kalalong kum umrat kum ka sim te kata kalong ka ka ba ngakwa ya ka ban bu kum ka jing sedang ni ka por ka jing ya dei bat ka jing pisar yakini kinong sensyar ki ba le don bor ki ba kop ki ba sarong kat kum ka ba ka bible ka ya thu yangi te paso ngakwa ya ka ban yo ngau sanapi pidon ayu dei ban ong shu shu ha ka jing ya dei bat kini kinong sensyar kiba su tombor kiba le jubor haba ulei ula ai bakin yo ban sensyar ya kari lani ka jela hakaba kibriu kiba kordor kiba ulei ula thau kidon Ting ai ngu ulei kane kalong ka banta ka badon kampalat namar ba ki ke baro kiba don la kadai ka sensyar khadar kanu kanu ka bantaru kadai bet ka jingbu jong ulei ha te kumta lada ki briu kinong sunsia lada ki sutu ya kani badon ublei bhakli du tam ngai kinam la ban chule kat bomon lale ban chule don bor ban chu yu rot yano rei ki haban le kat kum kata ka dei ka balong kamon ka jong blei kumala tho kindiat ang ne na kinong room kala nong ka ba khat lai la ngin puli hang ni lo ong ka de khat ka baning kong ka ong gum ni an puli to ka banta ba kham hapdeng ka ong namar omdon kanu kanuru ka bor lamda na ublei te kita ki bor ki badon labu bet yaki dau blei king hang ne long omdon kanu ka bor lamda na ublei kinong sinsaru kinam don bor kinam la le klem ublei omdon weiru briu kan ka pathai upalaban im lada klembu ublei kadai tela de kinong sucaru ke sutu ya kani badai ublei ubadon ka bor hakli du tam ngange kari ber ka jaj penriu ka perthai kan mlong kumni nolaman ong kan don ka jing suk ka jing kemen te nak ta kadau kani ka jing kren jungi kalong sya ka badon kam namar ublei lada ngiyat kat bamon bat le kat bamon uhapan pen pau ya ka bor namar udai bakli du tam kemudian untuk kelar no mau namar ublei jungi udai ublei ba krau bola ngin puli kindiat na gini ka Daniel kalnong ba ar ka khot ka ba ar pau bat ar poi u Daniel ulayatu barula ong long bala ker kui ka keteng ka jong ublei hala karta namar ka jing start bat ka bor kilong ki jong u nang ta khot ar poi bat upen kelama u igi por bat ki ayom upendu igi sim bat utung igi sim u ai ka jing start igi ba start bat ka jing tip igi ba don ka jing syampang hang ne long ublei ula ban tung ula aru ban weng no te nang ta ka daw la ki nong sucar ki la le pala kamut ublei u hab ban weng no yaki kadai u don ka bor ublei wat ong bangila ban le kat bomon kamla ban long kata namaru dei ublei ba krabor kuma pila ainu ksamne ya kani ka jing im ke jong Nebukadnezar ka baula le krau palat ula le sarong palat ka jing sarong ke jong u kala jur palat ba ka jing le don bor ba ublei u happen pen pau ya ka bor bat ula kalalong merat ngemut balong te bat kumju ula bam plang ula le sa klau tat dah kata ka singi ba utip bat ula ai burom choblei namar ba ublei dei blei jong ka jing it ka jing snei bat ula kala briu biang te hang ni ngin pecha waves im pade na kani ka ju kitab Daniel aingu ublei kitab Daniel ka dei ka ba don lang bat ka senchar khadar bat ubriu jong blei ru uba pen batai ba yalam jingmut te kini ki ba kongu la de ki kongu ya kini ki briu jong blei ka jing tulpa jong ki ka jing lam jingmut jong ki kin man ba kadai nado ke kitab kabarim hi mo blai labu baki don ki no tulpa jong blai ki sekri jong blai bat ki dua ye ki sneng kentu ki te hangange chagane ke pateng ka pamentaru banda dei baki briu kinong sunshar ngalaban ong baki sngap lem ya kajing kren jong ki briu jong blai ngange kari berkajat penriu kan long kabasuk hang ne la don ways imang ne na kitab Daniel hi kalonong kabasan hang ne sapang uneus im uba kerteng jung u kalong ubel shasa kalonong kabasan di khot ben gong ter ubel shasa us im ula thau ya jing khawai ba krau ya ki syaja na ki rang ba jung u bat ula di wan hakmat kita ki syajar
Belshazzar ndo ulah mat ya kawan ulah hukum ban walam ya kita ki kiuksiar kiu rupai ke bau Nebukadnezar kupa jong uni u Belshazzar udah ukun jong Nebukadnezar hoi te ulah hiar ke ket mud ban ong ulah shimti la shimti ke ket jong kupa u Nebukadnezar te nei hagan ke por haba u blai ulah kentiu yu la ong ulah penlong kan ke jing kawai ke jing diwan kan ni la dangi pulit ter ngim namla ban pulelut namar ka jerong ba ngin pulit tang ketuk ni record dei ngiyo i hang ne ba uni us imru udon ye gajing sarong hane nak ta kata u blai hapan penpau ye kabor tik ei ka ba jakat ba udang ya diwan ya khawai kum tu ngalaban ong kan ni gajing bam jing di jong kiru kalau long persya ka monu blai mut kram salia tang bayo ye gajing sensa ngalaban ong ka bam ka diru ka dei ka wei ka penong ba blai ru umla sya Kada kile don bor kile ek ke balong persai ke mon jong play bat kani ke jing khawai ngalaban ong kadai ke jing khawai ka ba sneu ka ba long persai ke tin play te kum tahang ne play ke ke ba ja ule akane ke khot ke pasan hakatahi ka por kila mi pau ki simpri aktibriu bat kila tho mar persai ke ding penyang syarak alor ka astor ke mut ke kenro bat ka yingus barus mula yu I kata kabenta ka kti ka balato ndakum ta ka khamat jung u kala bak bat ki jing perkhat jung u kila penkuslai u bat ki mat ka sungkai jung u kila khi bat ki kho siu jung u kila ya tengku kat padang khawai hakata ka jing khawai balong along persya yu blai bat kum ta la tho aka kenro ulah yu I hato khamat ye kenro bala tho long ba la tho ye ka jing tho hakato ka kenro bat ulah shifting la kaladur ka khamat jung u blai ulah pan pau hang ne ye ka bor ka jung u namar ka jing le jung u kolong persya e ka mon ka jung blai tela dangi pe ter hang ne salap ye ne ka jing tho hang ne rengim don por ban batai lut baro ban pule lut baro ngi supej no ye ka ne ka jing tho bat ye ka jing batai jong ka mo pastor ngin ya lengkot tu namar ka simpor pelat ting jupej no ye ke jing tho bat ye ke jing batai jong ka kalong kumno ye ne u Belshazzar hadin ba ula sarong baru blai ula penpau ye ka bor kumne larangi pej na ke khot ka arpusan te kani kalong kata ka jing tho bala tho mene tekel upasin ya kani ke jing tho don bala ban batai menu mula tho hi do blai la tho hi do blai ula persang ban khot ik tu ristat kinong le pertong ke ristat jung ula khot ban batai ya kani ke jing tho ande don weiro bala ban batai bat kum ta la khot yu Daniel ban batai kani ke jing tho don hi re bala ban puli re Daniel ula le kani de ka bor ke jing stat jung blai la puli Daniel kani bo kajing tho kalong mene tekel upasin kani kalong kajing batai jongka mene ublai ula kenya ke hima jong me kanu kuno ke hima manu balong kum kinong sinsar ublai upej na beneng kadai ula ken hi upej ublai nadu namar bunsin ngai I kinong sinsar mo ningkong hapor bakidang su sedang kum to kisngurit kiat jaga jeng surit, tapi suki apal kila yo eka bor kibiri kila yaro eki kaki ujung serong. Te hang ne long ublei ule kumno ublei ula kenya ke hima jong me bat penuai no eka. Kumong mene bo ublei udon kabor bantung bat ban penuai no ban penkut no. Kedekat bat penyu tekel la theo yame hakitarajur ublei udon kabor ban theo hakatarajur ban keng ban theo bat la shem yame medang duna vi haba uneu sarong la sio janaya de baru ublei ula theo yo ula shem penban ulong baduna kedekat arpupra peres la penbentai ke hima jong me bat la IT ka hakimit bat ki Persia kemudian ublei ula weng no yu ula IT no chekiwei ka hima kumbang mene ublei don kabor ban tung udon kabor ban weng no te kumta hang ne u Belshazzar namar bagajing sarong jong u kala kiu te ublei ula penher ket no yu bad ula ai no chekiwei te tongin pek e ka bakut ka jing ke ka bakut ka jing im jong u khot ka balai pho
Hakata ikamit la penyap yo Belshazzar usim ki khaldi. Dei tang bau du no ia ka hima, dei tang bau du no ia ka bor, re ula cha penyap ru kumangi keren mene hilabu ia ka topik sekolong ba. Ublay udai ubabishar ladangi le presya ia ka monjong u te hang ne u Belshazzar ula sya penyap namar balai kajing sarong jong u kala penjot hi kum ong ka kitin jong balai hi ka ong ba kajing sarong kalej aswa kajing jot bat mano ba chimtino igane ka hima badu Darius sunong mit ula yo ye kata ka hima bat haba ula long kumbah nriu posnem ka karta te kani kalong kum kajing maham iginong sunsyar ka bau blay lo ay ya kan nu kuno ka banta ban long kinong sunsyar ba kinong sunsyar ki dai ban long ki ba ngurit ki dai ban yat ka hok knang ba kajing sunsyar jong ki kanne kanu kuno kajing sunsyar ka sorkar ka balai hok nganget ublay un penne tong kublay simon pasa ke ka ba pila ay kajing puli ka ba sutanat tikini kalong ka ka ba ngaro nga kwa ikaban penken mau ka ba kuma pila batai hang to kalong ba ka ba ngaro nga siam kalong ba ula ibeng ya kita ki peliang kita ki kuri ki ba uni kupa jong u Nebukadnezar mo hatu ka por kalong bang yu iwo Nebukadnezar walau blai ula penbam plang yu u kum masi ula kalalong kum ka sim wat ki ti ki jat jong ri kala kamot Kala kamut. Hadin news na. Te nrei une pat salia. Na daw kalawan ka jing bisyar ka jong blay ula yap haju kami. Te kay ka ba nga kwa man penken mau syuk kuma plaong mo. Kinong sesyar ki ba iet. Hagari ka jongi bat barok ngalaban ong kat ki ba de kinong sesyar. Magani kalong ka ka ba ngiyo kat kum naga Bible. Ublay jong ka Bible uday ublay uba shisha uday ublay uba im. Bat ngimla ban ong magani ga jia tang haka Old Testament. Tiga iga ba ngayo i hagani ka New Testament ru ka Bible ka yatu ingi hagani ka kam jong ti apostol. Nagani ka lanong ka ba khan a nado ka dekat ka ba arpo ingi i ba uni uwe usi maka New Testament ru. Ka ba kani ka balang ka jong utrai Jisu kadang trei kam ba hagani ka por lang ba kisenran ka ju ka ba khot ki apostol. Baru tahu long Herod ke kerteng ke jauh. Balong bau niru ulale sarong. Hadian mau lakem yau apostol Petrus. Tap kabendin riu blay ula pelaj no yu. Dagabor klem pli wadi katalar kanar kang ka plihi dagabor jong blay dau angel. Dan redin katalong ula kup ula sem ula riam ula bet daga jing ipu iping ula pong kata kapan seju ula kren sarong ula keren kelau la penbit ki briu bat long bau habau la penbit kum tagi briu pli ki long lui kiong ani kat uni tum don kani te ka sur jong blai te bau la penbit kum ta u blai la bishar mardor yu kani rekod ka bar pulai nga kwa ban puli hang ni sap ka ong te kum ni ru u angel jong utrai ula syok yu bat ula dekut mensiam namar ba siam la ai ka buram yu blai bat la bam no yo u dagi sai tiga ni kalong ka ka ba ngalaban ong baga jing bisyar ka jong blai kinong bisyar ke bom hok ke ba le don bor ke ba penbiet yo pat ba daga ba le ben le kho kham tam ke ba duk ke ba rangli ke ba lui ban su penbiet ka jing bisyar ka jong blai na blai ula bitar ula ban le kat ba mon te pastor kumba ngila juya kren bau dai ublai uba thung uba ai ya gaban sensyar hakino kinong sensyar lani dai ma uru uba weng te pidon ayu susu ya gaban ai ka jingya thulem bagi ba pek lengba kani ka jing kren ka jongi ba kan long ka jing kerku bat ka jing penbet ka jing hikai ka jing seneng ma kinom dai ya gaban le kat bamon ya kani ka sensyar ka kadar. Kani kalong ka badon kam nengkong hakabede bat ki panj ba mo kidei ban duai soblai nang ta kawe kilong ba kidei ban pej bharo ye kita kinong susah namar kidon kabor ki panj ba hi kidon kabor te hakaliang kinong susar ba kidei ban long brabor makiru ban penrit hakmadu blai kadei
nama la da kim penrita khmadu blai la da ki yat kum ong mene da ka jing sarong da ka jing sohe baru blai ula ban pen pau ya ka bor ngila ban pet nyuk sa we ne ki sim ki ba blai hi ula jit la thung la pen sle yo ne us im sol rei na ka dau ba hadin suki ski ka jing sarong ka jung wat yo blai rum ko ngu su Kadai. te ke ka ba ja yo habom ko ngu su yo blai la ngi pet ya ka ni na ka kitab baningkong Samuel kanong khatsan ngi pech ka di khat ka ba sipol ong hang ne ublai wong kumno yo Saul wong kumno yo Samuel ubdai u prophet jong blai namar u ne Samuel udai nong ne thulpa jong blai but hakne ka por hakin sha menswa u Saul u kongu mo kongu yo blai u kongu ya ka sur jong sagri jong blai ru re hakne ka por ula kiu ka jing sarong ke ka ba jayu ka di khat ka ba sipol ti kaktin utrai kalawan haus Samuel kada ong ngala kala kabamut kabangala thung yus im sol namar upaidin no nakababut yanga bat semla pendep ik hukum jonga te us Samuel o susi bat ulalenya ho trai baro shimet hang ni kalau ngabastnat ma ba ublay ulayo iyo sol ba butsu yeki hukum go jong blay ya ke jing ong jong blay bat kum tau blay wong kum nu ngala kalaba mot la ngala babe bangala kum tung yo sol banong sim namar butsu ya ka ke bau blay Ukraine bat kum tahang ne la dengi pech teteng se iang ne bau blay la kan tat no sol bat kum ta ula mi no David ula sim no David banong kum musim to sol yo chu banong kum musim te ngaban hagre ka position kalong mano na preng kinong sunchar ki bale ya ka hok ngange kinne bekum gitu Kadai. don ki baong mo ke kemud banong sisin ni kwa ban hang ne kalong ba namar bagi breu bun sen wat ki pajba ro ki duna bhaba ya kene ka jinget bo blai don ka bot Kadai. ki ong ka perthei ka bakum kanen la su kum no hatodon ka bomla baru blai ka Bible ka kelimo try wong hatodon ke ka bomla bat nga ong blai ublay la be ladangi ki pajba ladaki don sya ka mensim ka jing kalaba mot ban pai so blay kemot kalong kepala aku maru blay te kum ta nga kentu kan ka por ya baro ki ba pek ki ba ngap ni ka por kalong bangi dei ban long ki ba duai ki ba husier ki ba pek bang kenang bangin nem ngop su ngin ka kari be ka jaj pendiu kan nem hirdor namala dangi ngim yatre kat kum ka kitin jong blai kemot kari ka hirdor namar ka jingken teu jong kari ya kanu kari ka dei ladangi yat kat kum ka mon ka jong blai namar blai dei ba kli du tam bat ma u ba pen yat ku dik mangi long hapo jong u kinong sinsar baro ki lari ki dei ki minister ki MDC ki MLA ki MP Prime Minister Presiden baro kini susar ki don hapo jong blai dai hakli yo blai kata kadai kapadon kam bagire ban sutu te to pastor to kum lai sibun to ka ka ba kumba philapan kalong ka jing sha kumba ka proverb ru ka ong nagalanong ka ba khat sao ne khot ka ba lai pho sao ka hok ka kentiu ka jai pen rio bat kata ka jing bam sap ani ka jing syukor ka penjot ya ka jat menriu te kai ka ba nga la ban ong kat kum ka ka bang yu na ka jing tho jong ka Bible ba kinong sin shar ki ba le ya ka bom hok la ne ki ba syukor barabor ka dei ka jing jot ka ba kot ka jong ki kum ba ka proverb ka lanong ka ba khat riu ka khot ka ba arhosan ru ka ong ni kentien don kalenti ka ba imat bet jo briu hanrei ka ba kot jong ka long kalenti jong ka jing yap tikai ka ba don ban ong ni kapor kalong kat kum ka ba ka Bible ka yathu kalong haba ublei kum ba ong ba mau uba kentiu mut uba ai ka buram mau uba penhiar te susu kum ba ka Bible hi daladi ni pek na ka New Testament na ka city ka jong Jacob na ka lanong ka ba sao na ka dekat ka ba Andrew bat nyau ka Bible ka ong ba ai ka jing ai ya kita ke basorit ribleu ya le persya ya kita ke basau krau te ka ba ngadon ban ong kalong lado kibriu ke sarong no abo bleu la ai ya ka nam ni ka brom kuma plapen na ka Bible sepang nus im sol jing sya ba ngapek yu nero ka ba sedang jong ni briu kalong yu bau sorit
New Samuel ula ai ka jing tu lupa ba en penslek yang kum sim uburi yang la deu sorit nut ya kawan man ong ho ngadai mengau si rei aba khadu kelas sarong bat kai ko ma play tu kalong i kalong ula ya kalanti la jong ha ka jing sobit la jong ka jing so champang la jong bat ka bakut kalong i ba wala la duai do nu nong tu lepa ru blai tre shu pi ka jing sarong ka bala kiu hadu ka khet ka jong blai ka bagala banong kalong ka bakut kalong ka dei ka jing yap te ni aingu yo blai ya ka jing ya dei bat ka ei ko mang yo i bo la ai ka nuksa kuma ka bible ka ya thu yangi naga city siginong rom naga la nong ka khat san ka khot ka ba sao ka ong ba ki ei jing tho ya ka bala tho na du men shwa ki long ki jing hikai yangi kuma ya kran na ni ka por ngakwa ban keliru ya pi pasa te lada ublei udei ma ubatum mo ikinong sensyar bat ma uru ubapan kelon te habakumta ka ei ka jing hikai ya ki pajba kumang yu i ya ka jing ya dei ya ka jaj ben riu Israel habaki jit ya unong sensyar kumba chisin mong ila ya kren hak to por bala jit ya David manlong kumusin te hang to ila ya kren sin ba bau David udei ubriu uba i choble nadu dang khana nadu dang khana namar u David u i mo to por kumunong ap langbrot uju stanat ban tem de jing tem ban sinahi ban yaro yuble ban aingu yuble te kumta kini ki udei bru badap jaga jingi te kini ki judge ben Israel habaki le i u David kiong nadu manswa ba mehi ba yalam yangi ban rung sopo ban mi sabar kiong me melong kum ka do ka sing jongi hi tike ikmut ban angkolong ka baning kong kalong ba shwa bangi ngi gi paj ba shwa bangin jit manu to briu ban long unong mi khmat nong sishar ngi haban pej pa kadon kam ka jing start jong ki paj ba ro namala dangi chu jit madai mata da kanung do jing sha penbi hadin sababe da babe hadin kam mentoi su tenak ta kadau kadon kam palat bagi pajba ki aban pejba nama don bunsin ki pajba ki sujit la jit kum tu ki klem la pejba hadin ber sababe kade ten la babe hadin mentoi su la deb jit tenak ta kadau kolong badan kam ma ban pen ken mau ya katu sepang usim David habaki briu ki wan chu dei mame ba yarap ingi dei mame ba pej ingi bat kumta kata ka jing sinsar ka jong David long ba bat wat uji suruang unawan ban sinsar sia jasnem unsong ka khet jong David kade un penne uble ka khet jong David tik ai mon banong kani ka kam sinsar ka dei ka wei ngalaban ong kabala ban pendon buram yu ble la ka dei ka bahok mo pastor kala ban pen pau ya ka buram ka jong ble ro tendai lo ka sencar kadar kalong persya ka mon jomblai tongin anu ksakum usim ahab dari ngi pej usim ahab udai usim ubale persya ublai ubale boman tendai haba ublai wong sa penyap no ika ying jongme rei ukalam mod ublai wong ngan penyap mentang rei hadin pede upendu jaj ublai ya ka ying jong ahab te kan nu kono ka boman ka sencar boman kale don bor kale boman ublai sa pendu khoj kade te aingu yu blai ba kitin jong blai la don nu thang ne la tholut na ka ni kitin jong blai ni aingu yu blai kumba phila pen kan mau mene ngai de pule beng sin mo pastor ngat bai to phila de pule pi mene dei na ko ai ban de pule bai ke ni khindiat mo ban gibriu gi bas ngap kin sai ba ja yu hang ne ke ne kam ki apostol kala nong ka ba khat ar ket khat ka ba ar phoi te ter te ha ka wi ka sngi bala yabu u herod ulakup ia ka jankup sim bat haba ula syong halor ka khet bisyar udah saitma haki saitma mo le sarong saitma kenye ken bos elade tiu to pajba ula risa udah ong kajing keren ublai ki pajba bapli la penbit te ki bikin ki ong ublai hana aingu pedehang ne la tho ublai barit mo ubi barit to ubi bahe te om ka jong ubriu te kumne ru angel utrai ula syo yo
bila dam don su ba syok gibriu nong sisala lagi lale boman pelat unsa padau angel sendon kadon bijing ma ka bakra ti jayu namar semla ai buram hauble lada ki mano mo badai ki candidate ki ba job ki claim ai buram yo blai ki la long mo blai la kantiwi ki kim ai buram yo blai kadon ke jing ma ka bakra kadai namar ba sem ai buram yo blai tila bam kaksanya bat ula dekut mensim no. Hendai yang setenat bede ke kamu belai bede kalong gumne split arp sau. Hendai ke ketin jom belai kala nang roy bat kala aman bun. Lada kinong susar kila bomandu ke kamu belai kan man bun baik. Kata gede namaru belai jungi doi bakli du tam badan bertam ubah la sisa. Tikai kemud banang ban kentu kene ke pok long ki paj ba bo ki nong pej phim dei bandu jingkermen ngidon yo blei bah kli do tam kadai maun pen pawi ka bor namar dei blei bala thawi ka beneng ka khandau ngim dei bandu jingkermen ngidei ban yat sakhmat ngidei ban duai ban aingu yo blei baka ne ka ri jongi kumangila keren chisin badon jingkermen ka ri jongi ngech scam daga jing duai jongi daga jing start jongi ngi duai so blei so bangin mo banjit ino ini kinong mikmat ni haban doai soblei boblei ai ka jing pensai bangila ban yo ye ki kinong susar ki bahok to kublei siwon pasa ke ka ba phila ai shu ka jing pensai ti ke ka ba kumba ilaya kran ha jing ya dei ba ki paj ba ki ba jit ye kinong susar kamtam nyango yo blei ka ni kari India ka jongi ka ba ka we pa we ka jala ni ka ba ki khot ka ni ka union territory mo kiyo abaj ban jiet de ki paj ba iginong sensiar tiga ni kalong ka ka ba nga kwa ban pen kan mau khnang bangin light ne kita ginong sensiar ki ba boman ki ban bam kala ya ki ba duk ki ba rangli ki ban penjenjar ya ki paj ba lani ki ba le ben ki ba le kho kum ki ba ngai kham tam nga kwa ban pen kan mau ka ni ka por ne ka tien job le ne ka kitab ka ba arsh ki chronicle nagalanong ka ba nyau ka khot ba khat sau sap ka ong kum ni ba kum no ba blai un wan ra i ka ta ga jing kerku kum no ba blai un tu klar ya kari ya ka ban wan ra i ka jing bha kalong kum ni sngap lada kibriu ya ka la khot da ka kerteng jonga kin penrit ya ladi bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phaino na ki lenti boman jongki te ngan ngau na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkhya ya kari tiga ni kalong ka ka bang alamanong ka jubab ka bhatam namta ki pajba ki ba jiet ya ginong sensyar ban number 1 kalong bagi dei ban penriet ru kum ki pajba hau blai ya ka ban duai hau blai ban wat ya khmat ka jom blai ban phaino na galanti boman mo lada ngisuya kongu ya sela begitu ke penbiet ke sule boman kemut ka jingjot kawannya kari badang ni ketien ka jom lai ka ong ba lada kila phaino na galanti boman aba kila duai kila wat khmat ka jom lai haga jingmut hang ni ngas thu kalong ba kata ka jingmen khia i kari kemut blai nuan ra ki nong sensyar ki ba bha blai nuan ra ki nong sensyar ki ba dap da ka jing le hok da ka jing sensyar hok da ka jing pek yo duk usuk iki rangli kanom don su kata ka jing lanyar jong ka jing kerdu ka kam ka jam lani kata ka bam ka di ka khai ka pateng lani haga jing jenjar jong ki pajba henry kan long ka jing kot ka jing khia ha ka men sim ha ka met te pasor pidon ayu ia ka ban ai su su na ka liang jong pi ha ka jing ya dei bat kani ka banta bau blai un bishar mereka juk ka poru unwan ra jeng kerku ia kari mene ngai ngoi blai mo ngaro ngalamot pule kani andai kila pule pi ti kumta kani kade ke jing alam jong blai kade ke jing alam jong blai kapan scam bakane bi ya kani hakani ka por ublai kurani ki tin de ha ka por jong ke jing longs im u Solomon u kun jong David kade namaru Solomon ngiken mau bahaba ublai wong me kwa ban pan ayu nang atopan tengah setenat ang nemo pastor kadai kalenong kabaning kong hi kene ka kitab chronicle mo kalenong kabaning kong hang to te nganam puli ya ka ngachupan kan mau khniat mo pastor shoban pen kan mau kene
Ublay haba wang yo Solomon to pananga ik ba mekwa u Solomon upan yagaway bat kata kalong try to ayanga ka jing stand bangala ban sensyar yagini gibri. Namar wang kini gibri kini gikun Israel ka jing bon jong ki kalong upat lalong kum siap keruduriau. Te kumut unnam la da kapala jong. Kade. Te udon kami ka jing stand jong blay te hang ne ublay ulawan pau pi ke dekat kat wengin pulemo perserten ne kumne u Solomon ula pendep ya ka ying utrai namar udai ublay udai ru ubriu ba sakri ublay ya ka ying sim uteru ka ying jong blay uteru ka ying sim bat baro ka bala poi ka donu Solomon ban thau po ka ying utrai ba po ka ying jong u ula thau te utrai ula pau ho Solomon menmit kan mai ka ni u Solomon ru udai sim unong sensya re udai ru uba I jau blai bat kum ta ha ba ula pendep ika ying ke jong blai bat ula teru ika ying sim u blai ula pen pau yu Kade. bat u blai lawan pau u bat ula ong kum no ngalayo sneu ya ka jing duai jong me bat ngala jit ya ka ni ka jaka halade banlong ka ying jing knya pej hadu kane ublay don kabor ke dekat ka bakhalai larang khang khop ya ka maneng on om don slap kan mau ginong sisyar larang ile bomman larang ublay khang no e slap lakut Ka jingkar ku. Ublay khang ka jingkar ku. hinle ayusu larang ublay la khang no e slap wong ublay wong ngadon kabor banle kumnu ban khang ya ka beneng menom don slap lane la dang hukum yo puj ban bamdu ya kari tau de blai kan mau ngene lane nga pha ya ka jing yap khlam hapring gi briu jonga kumbolong u pharo hapori jip ulale ben plat don bor plat hapori jip le ben ni kun Israel ublai u pha do angel jong ga jing penyap bat la penyap itu ki kuning kong baru pharo to ko por wat ka jing donut keto pharo andre ula dem ni ka kli ula lau to ko pan singet mo itu ka pan singet sim baru ula dem mong ublai te kumta kinong sunsaru hawe ka singi lada kilale bomman palat ndala tre ublai la pen ublai ka bor kin saong ublai kata ka dei ka ba ngiyo na ka dei ai ngu ublai To ku blay sibon pasa ke ka ba fila ai susu ka jing pen kan mau na ka tien ka job lay. Te ka ni ka por shaba ngin sange ya ka ni. Pidon ayusu ya ka ban kentu ya ki perlok ba iet ka ba ju pek lang ba ka ni ka jing ya kren ka jongi na ka ni ka channel. Hai kajing ketu kalong ngengai kibon ki bapet ki badon kambon ki jing don kam jong ki mo le se la kadai haka jing im simet haka ying ke sem haka jing sakri ublai haka sinchar khadar wat num du jing kermen namar ni don yo blai bahakli du tam ba maun sa le ki te ka banta jungi kalong brabor ban wat neng kong yo blai kumbala la pule mene gani la de ki briu jonga kin penrit yo ledi kidei begini ki singi ki bangi haban penrit dah kamar ublai namar ublai kuma ngila keren mene ublai ukentiu ki ba pensngurit ya ledi ki ba sngurit bad ublai pen her sapo ki ba sngu krau kata kadai ka jinglong ka jing krau ko jong blai To ku blay sibon pasa ke ka ba kuma pila ai man si ki paralok ba iet ki pajba ki ba jupek dang ba kani ka jing kren jongi na kani ka channel te kani ka poru nagaliang jongaru syaba ngin ya duai ka dikapor ngakwa ikaban penken mau naga tien ka job lay naka probab ka balai naga khot ka basan sngap kong kumni khnang bangin yo ken ya kata ka jing sobha ka jing sumar ka jing ri ka jing da ka jong blay ya ka jing im ka jong ya ka ni ka ri ka jongi lani haga berteru baro sngap kong kumni to shania ya utrai dala ka donut baro but what shania hala ka jong ka jing sempang tegei ka banga don ban ongru akani ka por ko ki perlok pe iet ka jupek leng ba kani ka jing kren ka jongi na kani ka channel ba ublei ukwa ken nado ka bangi jiet igonong sensyar lani ki eke baro i ka bangi ngile bangi dei ban bu ka jing syania ha ublei namar udei ublei ubala ai ye ki eke jing bha baro kumba ka bible ka ong dei ma u to kupa jong ka jing ai babha udei ublei ubala airu
ya ka rai hangapi bangin jit te namar kata ngin syania hautrai te ka hagajuk ka porpat ngin donru ko mala ong ka tien ka joblai ka jing tho mo tangi pule na kanika steam nang kong kinong korin kalanong ka ba khat sau nangi pek khat sau khat san nang to ong bangin le ki ru dah ka ba kenjaman sim hagajuk ka poru ngin le ru da ka jing siam phang abangi jit ikinong sinsyar ka jongi dak ba syania aublei duai aublei IT aublei bat ngin le ikabakung katangin pejru ikibriu ki ba don sha kata ka jing ting burom kumlaung ka tien ka jonglei kitab Exodus na kitab Deuteronomy kibriu ki ba don sha ka jing start ka jing siam phang om tang ia kata ka ke ba kanja pertei hanrei ia ka jinglong ba bha ia ka jing le hok ia ka jing siap ting nang kong yo blei tu blei ker khu ia ka long ying ka long sem ga jongi blei ker khu ia ka ri ga jongi mat kumbang la pule ba blei kan un pen kya ia ka ri ka jaj pen ri ka jongi paro te blei ker khu ia pi baro ani ka por te prolog be ia ki ba kwa ia ka ban yo ia ka jing duai ha ka ni ka por ngin ya duai rangkat bat ngi pilawan bu ka ti jong pi ka syadam ga jong pi pilawan dei ro kinong sunsyar ani pilawan bandai mano manoro barhaga juk ka poro ladang ni angnut sya ia ka ban yo kita kinong sunsyar ki ba bha ki ba hok ki ba tre hok nam ta ka ri ka jat mi to ni duai ka ni ka por te pas so bahaya lam ia ni ka jing duai ka ni ka por ini ya doai dong ini doai ya ngo me ko pa ke ni ke jing kren ha ke ni ko por ko try be e chunga ba melong u play u bala ban pan pau ka bor ka ba crowd tam ka jong me ko pa ya ke borom cheme i ke ba page baro try ke ni ko por nga duai ru i ke nong sin shar ba ke ni ka ri ke ni ka judge ban ri ko pa be e chunga ba melong u play ba don ka bor bala ban kirku ko pa nga da duai ru ke ni ka por i baro ke bi i ko try ha ke ni ka por ke ying ki sem jong ki ke jing im simet jong ki ke jing pen khia ke jeme kan le ki met jong ki try ka jing suk jing kemen ka long ki ying ki sem jong ki wei ko wat ya me ko pang ai ngo me ko try sa chi sin pat ni kren ni ka jing ku ya ni ka ri baro ko wei ko pa be i chung apat baro ki bang ngai me ko try jisu ba ko long bala ku ka teng je me ko try tap te ko snam je me wei ko try ha ka teng ko jong jisu ngi doai amen amen te perlok pe iet ha ka ni ka por kum ba ka tien ka joblei ka stin ng kong no Timothy na kalanong ka ba ar iwe hadu sa ka hikay ngi bagadai ka mon ka jonglei ban duai nam ta kinong sunsyar tengin duai bat yai duai bat le kumta kumau blei ong ka long ka mon ka jong u tengin sia syam pat bat pi ha ka wei pat ka jingkren u blei ker khu ye pi baro pila ban wan syakani ka jeka duai kuma pi i kini ka nombar ngi bu ha ni ka screen lani pila ru ya ka ban phone lani ban wan ban kendu hangni kani ka jeka ka pli ar pho saw kanta ublain ker khu ye pi baro khublai shibun